ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapaw tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakambnia one shaka Frank Motors lat ko ringi lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai. St. Michael Higher Secondary School Past Pupil'S Association kalarai ban penlong da kejingnya Kynduh lang jombaro ki khina school barim ketika school nak benta banyak tren ba banyak thir halo shubur ki kam ki bede nak benta ban dang Kyntiew Shuh ya ketika jaka pule bakandang la ban ai kejing shakri ba bhatam ban Kyntiew kejing nang jing star ba ka pule puthi ki khina school Lingba ka St. Michael Higher Secondary School Past Pupil'S Association kalarai ban penlong ya ketika kejingnya Kynduh lang jombaro ki khina school barim kanlong haka khandre trik uno pra araja apulai ban sedang nadu ka por khandai bije minstem lingba ka jing pendrong kerteng bat buat segi program ba ki jinga thir jingmut ba pher ban penlong ha St. Michael School Hall Kumbala penpau do Publicity Secretary ka St. Michael Higher Secondary School Past Pupil'S Association uba balum lang nongbri Ulong baha ketika sengi kan don ru ke jingpen kup buram kerpang ye buruk kinong hikai bela syong that jong ketika school nolor kiwe ki jinga keren ba ki jinga peliu jumut. Dan hang ni aku bangin wan ban nakalian ka St. Michael Higher Secondary Past Pupil'S Association Muslim hingga ka rai jong ka extra committee bila rai ban pelong ya ka get together come general meeting kata kalong haka khadru trik jong le benai Desember ara jara pulai ya ka jaka bagi kalong haka hol jong school St. Michael de apor bersedang kalong apor kendai step da ka sedang da ka decision ya baru kinong wan ya simta sya kete ka get together but haka por spoke jam step yin thang yin sedang tik ya ka program te kumta nakalian ka association ke jungi ni larai ban perlong ya sibun ki program hakte kasni pat kum juru yin ai ya ka jikut ku guram ya Jinghikai jungi ki balai kai hakte ke school ke jungi ki ba mangi kum kita kena school ni layo e Jinghikai limba ka Jinghikai ki jungki te kumta na kaliam ka shen ke jungi ni khot ni wer ya phi baro ki longkami ki longpa ki kun sama ki badai ki samnga pule jong kani ke school St. Michael hakipor ki pemensyua ba phirso ba banyawan banya simenta hakate ke program ba limba ka jingawan ki jong pi kan pelong yang ke program jongi ke bajok patkum simentaru ba katai ka jingtu ka jongi kalong ban Kyntiew ya ka school ka jongi bat khamtam e ya kine ki happy barit nani ki khun samla ki barang kule menta hakate ke school ke jungi disebut